Are pen, wan shane se. Oh, wan shane kumno ban, kumno biang. Kumno biang. Shim, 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 shim. Jenes phi khlem leit trei mynta ka sngi? Em phi pen khlem leit. Namar ka bneng ruh ka sngewbha kumne te. Ban leit shaei shaei ruh ym ïoh lad shuh. Ta kein o kaba dei ong phi ani. Mo la slem mynta ka sngi ruh kam mih shuh mo ani. La ïa jynjar ki khait ban leit sha namar ba shu slap slap kumne te mo. Okay. Dei kumno pen? Dei kein noh da ka game. Ka game? Em phi Jenes, ïa katu, ka game ïa phi ka ong ka kata. Free Fire. Ani Jenes. Ka game Free Fire. Phi Jenes. Mynta lei nga ïohi ba bun ki briew ki la addict bad katu ka jait game. Bad khamtam kine ki khynnah pule lei te. Haduh katno ba ki por tang ban ïalehkai katu ka game hynrei ïa ki jingpule la jong kim da kynmaw shuh ban pule ïa ki kot ki sla kiba donkam na ka skul ruh. Bad ngam kwah ruh ban ïalehkai kum katu ka jait game namar ba nga la ïohi ba kum katu ka jait game kam ïahap. Khamtam ngi ki khynnah pule lei te kam ïahap satia bad ngi namar ba nalor ba kata ngi dei ki khun kiba duk. Bad lada ngi ïalehkai katu ka game kam don lem ei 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 ruh katu. Namar ba nga tip shai ruh ba katu ka game ka long kaba sniew ruh kata. La ki briew kiba ym nang ban pyndonkam ïa katu ka game. Tip ruh ba katu ka game kam long satia kaba. Peit shane ïa Jenes. Ka game Free Fire. Bad me i nyngkong ba por ba pat ban ïa ka PUBG dei. Ki briew baroh ki addict bad katu ka game. Namar ba katu ka game. Phi me i ba tang kine kiba rep ba riang ruh kim da kynmaw shuh ban rep riang namar ba ki la addict bad katu ka game. Bad ki briew ruh ki bun sata baroh ka pyrthei mynta ruh shi i ba ki khynnah shynrang. Kumjuh te ki shynrang mynta ki la addict bad katu ka game. Namar ba me i mynta lei kan nang me i ki por mo ki tiar ruh ki mo shi bun kum kine ki mobile ruh ki nang kylla jait pa jait mynta. Bad me la ïohi ruh ba ngi kiba duk bad ngi donkam ruh ban rep ban riang. Nalor kata ruh kam ïadei ïa ngi ban lehkai ïa katu ka game. Sa thoi kata. Hoi. Kumno? Oh, to, to, ka phi shibit mo. Mynta ngam lah to. To. Mano ba phone? Phone paralok mo. Paralok? Ïa ba dei man i girlfriend. Dei me. To ban i kumno girlfriend? Dei me. Ah, dei best dei. Ha, ni. Sibit me. Me ka duh. Me ka duh shane bad ka. FB me. FB. Ta ka real bad me, bad ïa ka duh. Em. Ïa ka duh real. Bad ïa ka duh real. Kumno pat ki jingpynrem bad ka, kumno pat. Ka briew ka long kumno, ne ka khun pynrem ka long kumno. La kylli kata. Ym shu me da phone te. System na. Ym shu ha real phone. Te ka dur tu ka long kaba best palat. Hynrei lada kylli ne pat kylli ïa ka jinglong ka kor burom la kylli ne. Ym shu phi. Phi chini chini skong ne. Tip ïa ka briew burom ta ka peit tang ïa ka dur hynrei. Kynthei ruh ka ju, shynrang ruh ka ju mynta ka peit tang ïa ka dur. Te me i Jenes mynta lei te. Khamtam ki kynthei lei te mynta mo. Namar ba ki kynthei mynta ki peit tang ïa ka spah. Namar ba ïa ka kor burom ki kynthei kim da peit ïa ka kor burom ki shynrang. Bad te lem ba kane ki ba ka kynthei ka sa han ar ki khun dei dei. Kumjuh ruh shynrang, lada shynrang u peit ïa ka kor burom, ynda la shai la sngi ynda la ïa poi kha bad katu ka briew. U sa shem ba o ka briew jong nga ka long kaba jai, o ka briew jong nga ka long kaba sbun sim. Bad kumta ter ter. Hynrei mynta pat, mynta pat hoi mynta lei ka la dur lei kaba briew mynta peit peit ïa ka briew dei. Hynrei ynda la shai la sngi shibun lada ka shong bad ka. Ha katu ka briew pat ka sniew jong pat. Kata ma pyrkhat kumno ïa kata. Nga lei nga dei u paralok jong me nga hap ban ai sngewbha me. Ni ma. Dei. Pat nga kwah ïa me ba ban kynmaw ruh pat kane ka jingkyrkhu jong nga namar ba nga kwah ïa me ban ngop. Ha kum ki media social media mynta. Pat nga kwah ruh ïa me ban ong ba ngam dei ban peit ïa ki kynthei kiba briew ne ki kynthei FB ne peit ha ka real mynta. Ngam dei ban peit ïa ha khamtam kitu ki FB, khamtam kitu ki Instagram mynta ngam dei ban peit ki kynthei kumtu. Namar ba me tip ba kynthei kumtu kum kitu ki kynthei mynta dei. Peit tang kitu te. Bad khlem tam ïa i. Khamtam kito ki beauty plus ne kito ki beauty minus. Bad ter ter. Dei. Dei. Bad dei ta da ki sa ong ïa bad bad. Shibun la da me peit peit ba ta phi kynthei ta phi te me ani play pat khat me namar ba i tang ban peit ka dur i mai khat pat tang ki Korean ra kham ki Khasi man ban peit ka dur dei. Okay. Ki wat ki Korean ra wat ki Khasi te ha ban peit ka dur ha feel le ki jingmut te ba ka chi. Shibun me kan jingaiwitness jong me me paralok shu me kumno me. Hooid me paralok ra thim ta em. Namar ba shibun la paralok jong sngewthuh. Khamtam lem mynta lem lem sngewthuh ba ki jingkyrshan jong nga mynta lem. Bad nga sngewkmen shuh ruh ba me la pdiang ïa kine ki jingpyni jong nga namar ïa ka lynti ba pyni ïa me mynta. Bad nga sngewkmen shuh ruh ba me paralok shuh kumba me ba sngewthuh ba kiei ba me sngewthuh ba. Bad dei na ba kane ba nga sngewtynnat ban ïalam paralok bad me ba me sngewthuh ïa kaei ba nga kren ïa me. Ta khublei.